Kublai pi baro sai simpat kami besuk keman. Mata kami ketika jing puli na kitab jing ruai. Ti na kalnong ba nyau ka dekot ba sipau hadu ba khatlai. Bat na kalnong ba pra ka dekot ba nangkong hadu khat saw. Ti shua bangan puli na kaktien jong blai na ka Bible. Akwa ban pasat jimut ipi kendial halor ka jing i ka jing i ka ba ukurim bat kanang lit kurim timanta si kurim haba niadai si kurim utengah bat ka tengah kibalong si kurim namar bunsin hi ha ka jing im jong hadat benriu jong i kisenrang ki dukham sim bat kiyap sitengpur kiyap kloy khambon hi kiyap khet ti kai kaba phi kum kilong kumi phisngawi kani haba bonsin urang ba nadem kana uba et bathon utrei ukta ukamai kaji bantunbit penbiang nak mtaki khun nak mtaki yeng kasam handrei phim simlala ban sngotu phimla bam pephang namar phi ong ba ka dustur ba ajat sekakmi namar katkum ka jutang blai bat ka anjung mahalor tam kami hikai reban ajat sekakmi namar ka nie hi kadai ke jing penkhen hi kat ba phinang e pen et onut kat ba phinang ya persya ya ka ka ba ka Bible ka hikai namar hadu menta kamdon kanu pat ka wei ka kot tho kan mau ka ba kham khrau palat ka Bible handrai ka David tang ka Bible hi ka ba hadu menta baro ki brio ki puli om tang ki Kristan handrai ki Hindu ki Muslim kamut Muslim basi syaru upuli ya ka Bible bat ki Hindu basi syaru ki puli ka Bible bat ba bonsen hi wat na hapo India kila ong ban panbam smai no ya kiniki nong thau an da ka Bible namar ba bon hi ki thok palan ti hendrei bale ha kajing im jungi kertas nem ha kajingit Kristan bangi ngiladon halaki yeng kisam am syam la pulie bat habakadon hayeng hadu bakan dapring amdan mano ba pet bania amdan mano bawat amdan mano ba pulie ya ka bat bunsin hingi pulie tang khandian bat ngi thaj no bat ngingya namar ba bunsin hi ka Bible ka tandra ya ka jing tiplem ya ka jing mut ju perkhat jungi ti kumno ken ngin siai kumno ngin sngotu namar balei ka jing i jongki arngon kumba ublei hi nong bu nong thau ulo ong yingi ba usen rang uhap anuhat ya ka jong tengah banyi nong kawei te hendrei kata ka yeng jong ka jing penjot lani ka yeng jong ka jing pen yapat ya prayeng prasem kade ka yeng jong kinong le kam sniu ka besarkai bah hadu bangim tipchu ya ka bahan ka sniu hadu banda jot sa ki khon ki kti hadu bamnang shu ban sneng ban kraw ki halayeng la sem hadu ba ngim tipchu ya ka hok na ka pam ti kani baro kade ka jing le lati bat kade jing bom perkhat hi namar ba kum kirang ba habangi sngutu yeladi ya ka balat na ka badai amdei mano ban penbor kade kamon naladi hi ti lada phinang yaide kanu ku basniu ngon ong yipi ngin yai ma ya ki jing e halaki sngi namar ba ublei hi udon bat kanu kolong yeng kabatip hok batip sot kababat scam kababat janai yela kabor ka ikhtiar lani ya kabor bamayan kabala ai sngo bahado blei terkendat ha urang ba tielada urang ba ukam kai kayeng kasem kajot kapara ti kumno pede ba urang ba undup simkhia lani urang ba undup kit duba yala kayeng kasem bat ban hun
tang bat la ka ba I jung u bat la ki kun jung u ti kamut ngidi ban sngo thu ken namar ba ublei hi nadu bas dang ladangi ni pet ket kung Bible klam hi kai ra ban ajat ka kan thei ka theo be che urang ba hi wal da kamdon kata ka ba la pen isai kadar ba kajat kan dei sha urang ba handrei kumba ublei hi ula thau nokong ya ubriu kamut kata kadei hi sha ya urang ba ti namar kata kadau abanga ya kran bat iwe I rangba ibala nyau phokli tam iong ye nga ba phi puli tang ju tang barim handrei nga ong ye I kumni namar ba haka sithi jong Paulus apostol che Korin nakal nong bakhat wei ka batai sai ya ka an akor mane blei ba ti ngan ngala pen sai ru ye I habanga pulie ya ka jing sedang kare ka jutang bathamai ne ka jutang barim ti habanga pulie pat ya kata ngapen I ye I ti imla ban juba namar habanga pulie ktin jung blei ti phidom li yupan lada phi pulie ka nga pulie ka Bible bari phidom ni yupan namar phidon ni yu kata ka jing artin phidon ni yu kata ka jing sngo artatin jung phi namar bali ba phimdan hiru ka jinget besi sha hu blei phimdan sisha ka jinget batang hu blei deina ta kadau ba phisa elam bakla handrei uno urang ba lani kano ka kenthei ka bangai skam tang ha ublei bat ublei ye kaman sim jongki ne jong u jongka ne jong u ublei upun palei bat kamdon ka jinget ka ba kumban ong no ba kata ka jing penyapat ya pra lane ban ong ka balang yang aklam khana benta jong ka balang yang ala khana benta ka jet ben rio ban hi kai ban im kumno haka jing im ka batang arngut hi ngini asngo thu bandup skam la karam peying ram pesam bandup ha la utunum utundai ban seneng ban kraw yala ki khun ki kti bat ban pen bha ban penang perstat yaki bat ban ya im haka jing ya bha ya mian kat bangini im ni slapar thei ti menta ngakwa bani thu khana ye phi habangawan sa Asam udan uwe driver orto uba ong yanga ba pitep ka jalei ka jing ya thok ge syukur ti umanto lei uang uto bitman kasngi da usha kamru unyai to hi handrei usadhu untuk tang sisien ban serta jing im unruspa unpahu ti ngaperkhat angni kisadhu jongi lelei ti ki bahikai yangi kum kita kinong aplang bron kamut ki kejet kum kejet kisnam hadu ba ki ba kita ringrai kho hadu ba ki baduk ki bajenjar kinda syam lanon handrei kataru kinum kenyra kan ongi phi ki sadhu jongi ki basharkhai ne ki basharkhai tam namar ka yeng thau jong ka jing penjot ya kita benri jongi ka song hang tahi namar katkum ka jutang jong ulei kam hikai yangi ban ong bet kita ki balang lalong thikum ong ki blang bat unong serai blang phause uli die pat ya ki blang ha ki kan hun jong kisuri bat kisuri pat ki penjot suk yaki deinang takadau basen wan kano ka jing penting kamut ngalai I thik kum kiar pangklam kamut kisus ting kisus kisus mi handrei ngan ong yipi ada pinget skam tang ha ublei pinom ki uslai wal da pidon marwei namar ba ublei wong sipau syakadiang kin klem sipau syakamon kin klem handrei hajan jong pi kin oman namar ngadon rengkat pat pi ong ublei ti kumta ka jinget ka baskam ka banadu ka do nun nadu ka matsim ka jingmut ka jing perkhat jungi baro ladingi banset ha ublei terkenrat utip kampai ki baro ti dena takadaw ba ngide ban long ki ba syampang ngide ban long ki ba perkhan ngide ban long ki ba puson habang ngi puli ya ka ktien ka jung ublei ladang ngi thaj ban perkhan ladang ngi thaj ban puson
lada ngimtre hiru banlong ki basyam tangkat tang ini jot halaki sngi ti kadai tang ka jingken tukun pham balada baro arnut pia railang kamot dakaba pipen kup bor ha ukpa dakaba pi ajat sa ukpa kamot ukpa untrei bania kaba utrei mensua tangsikam untrei arkam laikam saukam sankam unom that namar ka ekajing im jong urang ba uim na kabenta ki khun na kabenta ka tengah urang ba besisya uim na kabenta ki khun bat na kabenta ka tengah ti dena ka takataw bangalawat penya iki baro ngasngo thu bat ya ka kabanga ngadon ya ka kabanga ngasngo thu bat ngasempang ti ngali suana ladi ti dena ka takataw ngam semladon ka takajing kmil ti ngayo na ngamyo ya ka takasil try stipkit kam don jingmut ya namar balai hal nalor jongka Bible haperthei kadon sa ka constitution jongkari India haba kadon na kabenta ka jing kibrio ti ka constitution jongkari India na kabenta kinung India jong baro kinung India ki sa ai India katri kambe kaju ti halor jong ka jing mensim ti kemut ka Bible kadei kaba koridor tam ya ka jing mensim jongi da kaba nia buram iwe la usenrang ru udimen hok ya la ka jong ka tengah bat ka tengah kadai ban buram ya la utengah da ka bangi le kumta kamut ka jing kan num phat na ki yang kisam jongi hanre la dangim don kum kata ka jinglong ti kamut kinong penjot kin yai hikai bakla be ipi hadu ba pin dai jot theo hadu ba pin dai pat ya pra hadu pinom kan maushu ya kabalalik baro kabaki long suaman suajungi kile kikam tang hakani ke juk pementaru kamut pin pet ke basir kai batik kikmi kikpa hak pateng ke bansawan pinom la syu ban hikai dalile lada pim don hiru kata kemensim ba menta pin kelano kamut kalakut sendon kani kalong ka ke ba ngangas ngutu ban ngesiampang ya ka ba ublehi ong nga ban kran ni kajing sisa ngan kran wala re bangan yapru hanre ngan yai hi ya kani gejat ban rio wal dangan sakran ben ru hanre ngan yai hi kani gejat ban rio namar lada kamdei kajing le kajong ublei terkenran ngan mlaj hiru ban kran nakirim yang sentur jonga bangan kran ni kajing sisa katkum ka hukum kujong ublei ti hanre menta kar bang nang emah ni slaperthei ngan yai hi kani gejat ban rio namar klam khai nga nak benta kabalang la khai nga nak benta kajat ban rio hanre hanga amdon jing sngoper lada ngalit Katolik kabyang ngalit Presbyterian kabyang ngalit Church of God kabyang ngalit 7 Day kabyang kat papi kot sngoba pi priang sngoba da kamersim ngalit ngawan ngarwai ngasiau ngakren ngakana kamdon kajing thut kajing mong jonga wal lada ngalit syakaniam tenrai ru ka kaba ipa bat imei ida khai nga kani kumtahi namar ba ipa bat imei jonga iklam semla iben re ya kaniam tenrai bat iyai bat ya ka baro hadu ba inda bam kwai hadu ar jong blei hadu kat kini kisngi kaman sim jonga kapalei imei bat ipa kidon hakadonot jonga nganom khuslai namar balei ba ngatip scam ba kajing jongki kay ini namar day ublehi upan scam ya kajinget ba di kajing jongki hadu bakinda klat ngani keperthei handrei menta nganong ipi ba iwe lada ngialong tiba ya buram iwe dakaba ni phai khmat so ublei ulatip hi nam tajungi kamde yano banwan muslia ngimde yano bansa banwan muslia ha ki yeng kisam jongki arngut ban penjot pen prai ki kisam handrei ngidin perkhat bah lada bakla ukpa lani bakla ka kemi kamut ngide banya pen omdei da kaba ngira kana sabar lani ngim yakran markhmat kamut ngisu ya penat hadu bana jot tapra ki kisam kani kade ki jingle ladi handrei lada pia pedang bat pinia pen iwe da kaba pia kran markhmat ba balei phile kumta ba balei phile kumta kamut kani hi kan pen bah yaki kisam jungi
ti kadaw tan rai hi kadei nangi hi nanga nakakan thei nanga na usin rang nanga nakakan thei ti menta lada ngisngo thu habangi lajit ikajing e nyadu nangkong ti ai ba kajing e kan ne adu bakut kam da theu e tang haba phi tho hanrei ba bon hi hang nangi naka imlang salang kejungi wal dangi don kanong no balang ru ladangi yo pra balang la jong ru hanrei lada ndaladep ya tho ru hanrei dang ya pet tengah ti hang no phin chania ka ei ka bakum kata ka jing sha hi kai ka ba phi yo hanrei ka jing e ka theu jungai wala da ngim ya tho ru si sian bangi bat hok ya la ki jingkular na du nongkong kan ne kum tahi namar kum bangi pawa khmat jong ublei ngi klam kran ri ngi klam thok tham syukur wal dang ya poi kha poi man tang baru arngut bro katahi kadei ka ba ublei udas ngobha e bangin ya bat la ka kular bat ke jutang ke juban lak bangi klei tang baru arngut ti kemut ngidap da ka jing e bat nginom klet ye kata ka bangi lak ai klei ti manta ngan puli no naka kitab jingruai kanolit kurim ngadei ka jong uba ye jonga bat ukwa tang yanga ale ko ba ye jonga yang nyelet sekilangkha bat ngin ya samiet hanong kendong yang nyelet dang step prngap sebri so wan ban pet lada kiding so wan kila selut lada kitiu so wan kila phu bat kiding pom kranet kila khmun sentiu hang tangan ayepi ya kajing e jonga kiso duda kising ubi bat halor jengkhang jongi don ki jat so bang baro ki badang khet bat kibarim bangada tengkai khnang ban ayepi ko ba e jonga ba phin dalong kum u hanmen yanga bala bun na ka ya ka ju ka jembun ka kemi jonga lada ngalai kandu lada nga laya kandu ya pi sabar ngan jin dalado ya pi bat on don manu ban kan yu yanga ngan jin dala yalam ya pi seyeng ka kemi jonga syadu ka kamera jong kata ka balapun yanga hang tangan jin dala ai ya pi ka wan ubi ba phindi ka kiso pemkrenet alada kati kadiang jong u kadon hapo ka khli jonga bat kati kamon jong u kapiam yanga nga pun sma ye phi ko khon kan thai Jerusalem ba phin om pan khi ne kersiu yo uba e jonga hadu ba undas ngau ba hi ka jingruai panwai kisanran ka aisha katai ka bawan nari kanja ka basania ha uba e jongka unong leit kurim hapo uding so pho ngala kersiu ye phi hangta ka kemi jong phi kala su kha ye phi hangta kata kabala kha ye phi kala su khun to shon shap yanga ha ka do nut jong phi kum ka shap ha ka sangti jong phi naba ka jing et ka khlan kat ka jing yam ka jing et ing nut ka bat skem kum ka nyamra ka me lep kum ka ding kum ka thli ding ublei hi bun ki kimla ban suit plip ya ka jing et wat ki jing slei kimla ban penyap jalop yanga yaka wat ki jing slei kimla ban penyap jalop yaka lada ubriu un panthiet ya ka jing et da ka spa baro ba udon hayeng jong u un sha kan ta da ka jing iben ikho kisanran ngidon ka para kan thei barit bat kam don jimbun ayu ngin le na ka banta jong para jongi anda poi kesngi bapha kali yaka lada ka de ka kanro ngin te saudong jong ka da ka kutma ka ba da ka rupa lada ka de ka jingkhang ngin set yaka da kilang tang ding kedar ka kurim nga ngalong ka kanro ki jimbun jonga kilong kikut ha ka jing pe e jong u ngala sem jing sup unong leit kurim usulomon uladon kabri so wan habal hamon ula aiwa ya ka hakinong ap uwei udai siu baiwa ya si hajar langkot karupa na kabanta uso jongka
kabri so wan jonga kade ke jonga ngapet hi mame ko Solomon mela banyo Syehjar bat kinong ap keper di arspa unolik kurim kabait jonga kakper so jonga ya Aisha ko bait jonga ko keper so jonga ya Aisha kilok jonga kiaskap ya Aisha kilok jonga kiasngap hapen yo sngo lamse ya kasur jong pi hanga kanolik kurim topen kloy ko bait jonga tolong kum ukeirang kum ukei sop samla halor kilum ding ubi kani kajutang ublay kani kaktien ublay kasngungu ya ublay tementa haba pi yo sngo ya ka e kaba ka kitab jingruai ka thau ban ka e ka jing pasat jingmut jonga lada pi sngo mentoy lada pi sngo ba ka yarap lada pi sngo ba pi syai ka jingmut jing perkhan to ai ba ai ngu yo ble trekenrat ba unang la susu ba unang ai susu ka jing sempang bangan nang la ban pensyai halaki sngi nama rangkat ka jing kerku rangkat ka jing duai ka jong pi baro ki banget tang ha ublei ka jet ben riu ka sanang kraw susu bat ublei unsanang ai ka jing mut bat ka jing sempang ka bakraw banom don manu ubala ban penjot ani ban pendu ikani ka jet ben riu kumba kalong mentang ong yipi amdan manu balat ban ang hatu lada kamlong ka basisha banga keren ba kilong yeng long sem ka imlang sa alang lada dei haki kena badang ki lada dei haki temen lada dei haki samla kaju ngi syam ka apot ka ba ngimat tang da kijing e sudah karta kampat dei karta bangin kit ikalangkor handrei klampoi perkhat klam sngotu sngothau ngilangat ban ya kalangkor bakhia tidina kata kadau kajing hikai kabangila klet no nakiru temen kilong suaman sua jungi ban ngila ibeng handrei hanga kadang sa haduk menta ngakan mau dina kata kadau ngan ong ipi ba kapor ba ngadang kena kijua keren kiru temen ki ong ba mempat nang ban than ksawat mempat long ban le samla mempat nang ban than seruyang kiuja mempat long menang slam namar ba ngalai persyang ban than ksawat ngai persyang si persyang ti wat bunsin kamla ban long handrei ndang ali treli kta la yalam keleng yanga syawar ban li oding ipa yalam yanga keleng kat sebangale bat bunsin kayo kitin steng tin kraw bat menta ndang tip bat ngasyam ndang long pa unong sa nong tia nong pendap penbit ya kayeng kasam nga sngotu pleng kajingle jung ipa kadei ko bha kajing sneng lem jung imeiru kadei ban penbha na ka benta jonga walda ipa so bin let ru ikran khaddu yanga ba ipan kit nangkor ya ka eke kabanga haban kersan lem ya kajing kasam handrei wat imeiru so ba inlet lede kran khaddu ya ki eke baro na sngotu ba kani kadei kajingle kajung ublei kani kadei kajingla kajung ublei namar ngalango halamarwei ya ki eke baro kasa tang hak mansiam hak donut bar kajingmut jemperkat jonga handrei nganom mim klat ya ipa bakha nganom klat ya imei bapun kat panganang im hani keslaperthei handrei kin poisuk poisan ha duar jung ublei ban ki eke baro ublei hi ulatip hi na ka benta jonga ba jung phi lada ngim ibeng ya ukpa bakha ngim ibeng ya ka kemi bapun kumta ublei hi utip na ka benta kajik im kajungi boman la kasngi kat panginang im ni slaperthei ngini pan kraw bet tang ya ublei ti tangkini kentien kublei siboni phi baro tiasuk kamit usuk kemen lada phi sngo tenat
ya kanika channel jonga like subscribe share ti lada kitu kibom kwa ban like ban subscribe ban share kamon ko jongpi mlei ti na kabanta ki ba persya ban na kabanta ki ba priang ti ki ba sngotu ki ba ngam jeliu ki ba perkhat ki ba puson ti yapi baro ngai kublai sibon